habang apet yagi kam joy barhai konsider ngadap shisha dak jisu serang bat kejikmen ba don kumuni unoilam hakatain jongi badon shisha kata kamensim ban le ai namta lakashnong bat kamtam ban penep sa ya kami mariang ngai i ba ibarhai ya trai ringkat bat ki hebret bat hakmat jong i ngai i ba ki hebret ki longkum kita ki parlok ki ba la ban yitrei lang ki ba la ban yo kajikai lani kanuksa na ibarhai ka kam jong ibarhai konsider hakashnong ringkau ka long shisha ka ba dondor jo takta hak bang i ba kani ka jing jong i hui ka sing ka saklalong ka wai ka nuksa ba batam kamtam habedai bat kamalori hak ba ila penying yaki mau bena ban peritenan man kasngi chai lum yaki plastik ringkat berkebret ichai tung yaki sentiu ban mata kasngi wala de kasngi ke badung henry ngai ibarhai ringkat berkebret ki tre shitom shisha ban pen khoj yakasem kali kani kalong ka ke ba I'm semingi ba kum kani ka pertai baduna ba kini ki breu ki ba je kami mariang henry bauni usamna unmi shakmat balai ai kalong ka jingai mesi mingi baro bangin bot lam ya kadin chat jungu nakleng jong aku musharman jong ka wirmun foundation bat repsu ngasngo ba habang apet yaki kam jong ibarai ngasngo ba ngail diru ngayo mesim ngasngo ba kata mesim jong ka rem ban lai ai namta ni ka kami mariang ni ka thang namdo ai ban ai ya kebret ki betre lang badi barhai bat kumju ye barhai re tang ka juwa ka jinruai bangala ban bu ya phi baro ba pinyo ya kemet ka phat ka koi bakhia ba pinang la ban le nam ta ka thain ka ji chakri jong phi ka salong ka ba khrau ka bala ban ai jim toy ya kashnong ya ka thain jongi kerben scam ba nani shakmat ki kam jong phi kin nang internet ki nang wandur lemba ka jingna jong phi kublai shibun yak nuk saw ba jong phi kublai hepret kublai phi barhai kublai shibun